Hei Balang. Hei Balang. Ble me. Me, ïa lang. Te, shano ïong leit? Ïong leit shang stai me. Siang dom ïa me. Dang mla me, leh mo me. Ong me, me mo. Ong me, ong. Me sha la don samla ne me. Don me. Diam da me. Ïa la bha mynsiem palat me. Shai. Long me bha mynsiem ïa no, bung leit kita ta ïa. Ni, ba tang ïa me ba nga dep apply shi. Lai ngut. Long me nga kpa apply me da me ni apply nga da me lai ngut ta me. Ba la ai me lai ngut. Mynno ai mo. Mynta sngi me. Ti gam la ngeit me. Sngi me. Apply me. Tang lai ngut pa apply nga ïa me ïa ta me toi. Ngam ta mang pa apply biung sa kawei me. Ni shu apply than me kham bun ta me la dun la chong me. Ti me ta me to pynleh biung mong sa kawei ruh. Ta me wat apply apply tika. Kong rit me. Kong rit. Ni. Ta ngan sa wat. Siang mong. Jingphabri ka tik. Ni. Nga la duh pat nga la dei me. Duh shano me, ïarap ama te me ïa me ïa. Ndi te soi. Ïa da me la pynïoh mynta. Nga kmen. Ba eh me la pynïoh me. Eh, da ma ïa me ïa tik ka jong nga me tik ba nongkong duh. Kan me jong briew me mynta shu me. Ïa me ka tik te me ding kham biung ha ding specialist. Sngi nga lap kawei ka khynnah samla me. Nga mut ban ai me. Song ti me. Sis. Ta me. Oh, nga shu jingthuh ngai me kawei mo. Thuh mo. Ni jingshu sih jul nga mynta te me, ba palat me. Lem ta me. Ka tip ruh lai la resign lut me. Mynta la phai company me nga. Ka jingleh jong me te me la palat me. Tip me kham leh re ma nga tang ba leh hi ti se tip kumno tip. Ha la ha ka kwah ban wad shibun tang basa kawei pat la te me. Jingleh jong me te la palat sha me. Ka dang la basa wad hi kata kawei. Ba tang kata ba la dep don me pat la da basa. Mynta te pyn apply biung mo stick away. Kan ïoh me ngan wad noh sha ïa la jong. Ïa te me shu kwah than te me. Shu sne da shu nga. Ngan sa pynwad ïa me pat da nga la ïoh ïa lade. Long me mynta noh shano pat. Nga mut ïaid sha te sha ïing jong. Sma kan me. Kumno me mane nga me ong pat don samla ram ta me ong la ïaid sha samla. Shu leit wad me ban ïoh noh. La slem me. Te lang me nga. Kan ïoh me. Ile. Ba ting me ïoh ïoh noh me. Kham nang pynbeit pyn ma me ta me ïa nga. Me shong na sha ïing ngan. Oh, shu leit nong ni. Nang khwai ma nga. Nang phone ma me ta me. Me ïoh me. Shu leit hi marwei. Ïa ta me ta la ma me me ïa nga. Me kwah ban ïoh marwei me lade hi. Ïa me. Noh hi. Me kata. Ish. Ade chim da ka khol shi half. Dei me kata ri karang me se ba se chi me kata. Ui, dei re kata kong wit kata. Oh, ka dei me. Sa me wan bun me la dei mo. Ïa me leit sha ma nga te me sha ma. To me. Leit sha ma nga kham ba ma te me mi. Mo. To me to. Ap me ïeng mi ni me leit sha ma te me mi ap shu bud ko mi te me. Ong ïa sngap tu nga la dei ni me. Ïa me bud me la dei. To me ke ngan sa. Wan apa ni wan bud no dei. Bakla ni no. Me te me, blik me shu bit ne ni. Eh, la ïaman me. La long kumti u, la tlang u bai kynjul me, me shu bit shu wep jela wep kumti te me tan u dum ha bri. La ïang me. Don jingmut me nga ti. Mat nga pe shano ka kane ka lynti me ïohi shu. Palat ma mia te me, mia le du jing bit ti te me. Dere bam Christian ma, ïa mia mynta me la ngat ti khanan kharai. Me kat kane lynti me dang kynthut sina madan. Ïa na me ta, si, si, si. Ïa. San, kane ej me le. Me, ka jing. Kari. Ni ka ni ka slow ba ni. Slow ba ni ïa mia te me paralok te me slow ïa no. Ni ju nang leit beit ni sngi ju slow slow. Ai tai tai der puri. Eh, akan akan ni ni mo. Kren shanga me. Leit shama te me. Shanga me. Paling ban ong nga no ba ha ni. Ïa ni leh prem ta. Ame nga leh beit. Ïa thok ban. Thok me. Thok nga mier me. Thok nga. Me jelas mo ba thok nga mier. Ka thok long ba thok, thok long thok. To khi me. Ïa kata tamba le. Nga leh ïa me kren tam kumno. Ame kren tam re nga long lor. Khi me ta. Ta me. Hai Korin. Ni pynkyndit bha ni lei ni. An ni. Ungkai, ungkai sa. Ya. Mynta mynta shano pynkyndit ni. Leit ti shawa. Eh, ka man ong. Eh, rang eh, was tana tam eh. He. Ong rut nga sngew kwah tip palat. Ka ai mut ban ong sngew pyndeh te. Ni nga eh phi la mynnin em. Pyndeh mynsiem nga dik dik ni. Ni ju nang than re. Ju nang pynnang. Oh, stay. Ne phi ïeit man ïa utei. Utei lei u briew la don. U briew lai saw. Bad ki khun ki la don shiphew. Ne phi sngewthuh ïa utei ne. Utei mynta. I thad baroh. Te tanat ïa nga peit i batai ïa nga de de. I so kyndeh dir eu. Di. Kumia kum ni ni. Eh, da wan te ïa shin sa sa khai. Phi pyrkhat phi ïeit ïa nga te ne phi ïeit ïa nga na. Ïa phi du long hi. Oh, te kata biang hi. Te ndong ai phi. Long hi. Te leh kam pynlai ngam tai. Ha ka peit ïa nga ha ka duk te wei. Ani ap dari ha chen ne. Nang i thai le ni thi. Ni ni ni. Lem sa klai nga. Mami ïa te me, me kumno me ong. Meng shong me ti me. Siap. De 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 ïa phiat man pynsuan ma nga. Tu wei doh ïa nga. Ni ti wei doh phiat. Sang sot shong marwei.